phi lane nga kyrpad ïa baroh ki samla kiba don jingkitkhlieh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew bad khamtam na ka bynta ka lawei ka jong ki. Te nga kyrpad ïa ki lada phi dang don mano hapdeng ki jingpule lane hapdeng ki exam jong phi, to ai por mo lehse lada phim lah ban wan baroh shi sngi lane phi wan shiphang phi shong shi kynta ar kynta phi ai jingkyrshan hangne. Ngeit skhem ka jingwan jong phi hangne kan pyni ïa ka sorkar mo ba kiba bun ki khun samla ki kwah ban pynkylla ïa kane ka mat. Te nga tharai kan jin da la bha ba phi duh kam shi kynta ar kynta ban ïa kaba pynshem jingeh ha kine ki 50 snem ki ban wan mo, kumba la ong hi ba kane ka roster system kaba la pyntreikam na ka bynta kane ka reservation policy kan ktah ïa ngi palat ïa ka 50 snem, 40 snem. Te ka bha ba ngin duh kam shi kynta ar kynta bad ngin wan ïasnoh lang hangne ban pyni kum ka dak jong ka jingkyrshan. Namar kane kam dei eh tang kata ka mat jong kane ka mat kaba kawei ka party ka rah mo. Hynrei kane ka dei ka mat jong ka jaitbynriew hi kaba mynne ngi ïakren ba kyntu ruh ïa kiwei kiwei ki seng bhalang kiba bym pat shai ka stand jong ki mo. Lada ki kwah ban pynkylla ïa ka reservation policy ne kumno. Te nga kyrpad ruh ïa ki ba lada ma phi phi ïeng phi ïasaid na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, phi ruh phi dei ban mih shakhmat. Hooid, nai thew ïa ka jingïalam jong ka VPP namar ka dei ka seng saiñ pyrthei, dei shim ba kane ka dei ka mat jong ka jaitbynriew. Nga kyrpad ïa phi phin mih shakhmat, phin ïatylli. La don ki seng bhalang kiba la, kum ka HYC, kiba la mih shakhmat mo, ai jingkyrshan. Te nga kyrpad sa kiwei kiwei ruh mo, kum ka SU, FKJGP, kiwei kiwei ki seng ba kin mih shakhmat, kin ai ka jingkyrshan ïa kane ka jingdawa ka jong ngi kum jaitbynriew, bad khamtam ka jong ngi ki khun samla.